Yaro yautrai. Ko himen ko para bayit hautrai Jesu Christ. Haginigi por ngidang puson siapang ka jingkut jong ka jingim jongi. Bad ngalaki kai yapi bangidon ki jingkut jong ka jingim jongi. Bad ngidon sau tili ke benda hadin ka jingim jongi. Kalong ka jingia ka jimbishar ka beneng bad ka dojok. Kane kalong ka sau tili ki jingjia kaban sajia hadin ka jingim jongi endala kut ka jingim jongi. Bad ko himen ko para kitu ki bampat snap pat puson iya ka jingkaran jonga kabayade bad kane ka jingkut jong ka jingim jongi pilaban lepai syaga channel jongi snap no siapang dujok siapang ding pen koi siapang ka jimbishar hok jongo bale siapang ka jimpen jem bad ki kai kabanga ai siapang ka neka kapang baro kawai bad kito ki bala snap ba treshitamru ban share ya ki wai kenamba kiweru kin snautu but kin penpa ya ka jingim jongi ka jingdumo jongane ka jingi kai jonga kalong bangindup snautu kai ka bansajia ha ka jingim jongi yandala kod ka jingim jongi hagene ka por ka ba menda ngidon bon gibriyo kibam patiaw ye shapanga jingim jongi shapanga lawe jongi Don kibriu kibam kin mau yau bale. Don kibriu kibam yi diau Jesu. Don kibriu kibam kin kordor ya ka jimpenim balatarwa da ubale lemba u Jesu Christ. U Jesu ulawan ban penim ya baro. U Jesu ukwaban penim ya nga bad yapi. Jesu ukwaban yalam yengi way sharpening om tangi kristan ya bar ke jait penriu ya bar ki kon janga barte kilo ki kon janga bale ya ki baro utrai umut ban yalam sharpening lada ki nge ya Jesu lada ki playa ka jinge ha Jesu Christ Kinsa laitim ka ang iya ka shiti jongo Paulus pakuisha rom ka ba shipo kindai ba shipo ko himen ko para u Jesu wan ban terwa hangi jimpenim kae ka jimpenim ka ba uterwa kalong ka bening ban boy sha senda jongo bale ngidon bon ki chingi kai bakala kabadang yai hakene ka parte ka ba menda kum nuksa universalism pluralism kibahi kai yangi ba ladangi im hakano kano kaduru in poi be shabening donru kibahi kai don ka jimpenchitam don ka dujok ubalai uba yesene unsa yalam yakinompa yaki ba duna nadong shadong yaki ba kendai dia ubaleru shabening Kibriu ki batai start ban pensan iya ka jingle ki jimba manjonki ko himen ko para utrai Jesu la kadau shai kadar ha ka chitti shaki Hebrew kindai arpo hinyu shapang kane ka jimbisha nanda utrai ula kadau hangi ya ka jingkut jonga jingim jongi kalong ka jingia Yendang iya utrayun bishar yengi haga jimbishar utray don jai ki jimbishar ya ka jimbishar shimet bad ka jimbishar paipa nanda ya ka beneng bad ka dujok CCC Shihajar arpo uwe ka karan shai ka dar hangi ba ensa don ka jimbishar jongo balai haka
jutang batimay ujisu hikangayangi shapanga jimbishar jangobale jimbishar kaddu batka jimbishar shime kohimen ko para ngidon kambans ngabutu kae kane ka jimbishar kaddu batka jimbishar shime katkum ka jingle jonga shime utrai unsa bishar yanga yendanga kirlaniya Yaka kelip mat banga kelania utrai unsa bisharianga badun roy banga deban poishano ladanga la im yaka jingim gabapop ladanga im haka jingim pop baya un bisharianga ban poishadu jot ladanga longu bahok un bisharianga ban poishabane bad haka jim bishar kaddu utrai unsa kursiu yaki Baya paro badun penyang yaki hakama chongo bad hangda unsa penpa perte nakanoka daw ngala boy shaddu job nakanoka daw ngala yo yakabene utrai unsa penpa yaki paitba yaka jingle jongi shime hakama baro ki brio Lese yakane ka swing ka kalalang ka we ka computer ne ka screen jang ka TV nanda yensa penpao ya baro ka jimba kala ka jingdona jonga shimen kumjuru yang ibaro kane kalong jimbishar paiba jimbishar shimen manga badu bale tam mangi armut nilabantip bale ngala poisha dojok bale ngala poisha pene Jimbishar kadu baro ke beryukin sate bale nga labishar yang aban poi shadujo ne shabene kane kalonga arteli ki jimbishar bad ko himen ko para kadbangin ang puson shapang kane ka benda baro nin poi be shaka way pat ka jinglong lada ki beryu ki kongol enteria utrai But kipatiyang yeka jinga yeka bawan tu idha ke jingim jongi lemba u Jesus Christ kensa penim yalade bangat kensa long ki kun ki ba kensai kensa long ki kun ki ba ji jongo bale bad utrai ula ha kata ka kelit ma jong ka jingiya ngi utrai un sabishar yangi katkum ka jingya de banga don badu Christ CCC arpo ar kahikai yangi katkum kaneka jinglong jongi beriu nanda ko himen ko para ngidon kambans ngabuturu ya ka jingi kai shapangka kawaipat ka binda kaba kongsan bad ngako aban hikai yapi ya kaneka jinglong kaba mangi iway pa iway ngitrang ban poi namar ngalahikai shapangka dingpen kuy Kito kibang patpets ngaba pet ngaba share yakiwe ngalahi kairu shapanga dujab don giba pet lese don bon apneng jombi pila pet henre pila klet ban share yakiwe pi mod ban penim yalade henre yalade pat pila ino ngaba se share yakibrio bak makiru kin snabutu kaye ka jinglong jongi kaban sawan Bad minda kasni ngakwa ban hikai yapi shapang ka beneng bad khabangi kren shapang ka beneng nado CCC Sheikh Hajar arpo lai hado arpo hinyu arpo pra ka kren shapang ka beneng kalong ka jing shisha lada don dojo ka don ru ya ka beneng Ublay ula tao yaka dujok nagabenda uksui bad ki shakri jamu ki ba tamseneng ya ublay Henry ublay ula tao yaka beneng nagabenda barro ki kun ki ba yo jinglay luit ka jimpenim lemba kas nam bakardor jamu Chris Bad habeneng mano badon ha kene ka jingi kai janga CCC kahi kai habeneng kadon ga mariate soti habeneng kadon ki angel habeneng kadon ki rikoid
habaneng kadon ga Trinity bakoy ubalay upa ubalay ukon ubalay umensiyam bakoy kane kalong ga jinglong kabakam kerpang kane kalong ga jinglong kaba kemen shisha but hangda habaneng nginyoyi ya ubalay markoma kabaneng kalong ga jaka nginyakendo ya ubalay markoma hading penkui ngemlaban yoi ya ubale markuma Henry kidon happo jongi ya ka jingtrang but ka jingkame lendi ban yoi ya ubale markuma kabangi dang im hakene ka porte hakaba ring jingmut na ka jingi kai jongo Jesus Christ nidang yo ya ka ne ka jinga he but ka jingi ban yoi ya ubale markuma Tinakataka daw habangi pete ka jingim jongi rikuid don gi rikuid kibakwa ban kerki ban ya namar bale kilakwa ban yoi ya ubale markuma ha shapaga jingim jongi mater ni yoi ki kerpa dia ki nongshale ben penyap no kloy yangi kramba nindu poi shaka senda jongo bale kebeneng kalong ka jaka shongne bad ubale habangi peit ko himmen ko para haka jingi kai jonga CCC handa lodon ki benda kabakran shapan kane ka shapan ga bene kamda me CCC 6000 arpo hinyu kakadau hangi ka bening kala kalong ka dakashin don haka Bible habangi peit kakren shapan ga jingshai Don ke bindau Jisu keren jingsut bening. Don ke jakau Jisu keren syapangka jingkawai bening. Don ke bindau Jisu keren syapangka kawain temai ka benek bat ka hima ubale kawain ha ka hima ubale kadon ke binda Jisu keren syapangka yingjang ubale upa Jisu keren syapangka ka Jerusalem ka batimai Jisu kadew hangi syapanga paradise ngiraban yoi ya kabane hakum kineki kendin kabau Jisu kadew ha ka Bible kine baro ka keren syapang ka jinglong jaga bane badu Jisu habau kai ki paidjungu baki devan penkare yalade ban poi syap bane habangi pe ya ka jingi kai Jangu Jisu habon ki jaka haka Bible nila banyoi bau Jisu kren shai kadar syapang ka beneng bad habangi pe yaka shitti beningong jangu Paulus pakuish korin ka ba ar kindai la tokumne syapang kane ka jingshai ka kumak kam shim yoi kashkor kam shim yusno lemne uberyu ula juboy parka yakata kaba ubale ula penkare nagabenda kitu kibayidiawu yake kemakim yoi yake skor kam yusno henry ubale udang penkare yakane ka jaka nagabenda kitu kibayidiawu ban poi shabane ngide ban yaine hakane ka jingid badu bale jingid badu Chris jingid yang kabala habangi don kane ka jingid badu ble bat ka balang in sayo ya ka baino haga gospel jang Lucas ka ba kadar laipo ar laipo lai pinsalam Jisu laong worship ting ko kinhun bari namaru pa jampi ulamang snoba banai happy ya ka hima nginumde bandon ka jingship ting kito ki ba yidia utrai kito ki ba yidia Jisu Christ kinung don kamban syeti namaru trayu kemen benai hani ya kahima hangne kalong ka beneng nanda Jisu hi ula yai bateng da ka ju kane ka lindong jong u Lucas ka ba kada lai polai tu di baro kat ba pidon bato ai ka jingmi haki badu to tayar yalade ki pala tengka kibam lut ka queen ka bening ka bamduna syaka ba unangdu wan hajan Henry ka kiniang kam penjon ka beneng kalong ga jaka
ba om don kano ka bor janga parte ban penchon ka bor janga parte kamla ban kataya ka namar kane kalong ka bor jangu bale ka jindon jangu bale jaka bala penkreda ka jingi da ubale habangi pe shaka kitab jimpen pau ar shippo bat kadve utrayula krenlem pau yanis bakui Wadding iya ki jingshitam ki ben sawan uksudun tep kato ket nengot napi happo patok bantinjuri api pinsha jinjar palad shiposni to yang skem hadu ka jingia ban nganai api ka pansnia jong ka jingim ko himmen ko para ka beneng ka bamut kalong ka jingai pansniat jong ka jingim manoba ayangi yakane ka pansniat jong ka jingim bade ubale utrai upen kandi yakane ka pansniat jong ka jingim hagati jong ukur namar ukur ula penyo ula job ya ka parte ya ubamen ban penpong pansniat yangi daka bor jong ka dim panabakoi ka jingsha shitom jong Jesus Christ halor ka dim pana kalong ban penyo hangi ya ka baneng ban pendo ya ka bor jong ubamen ubakangla yangi ban poisha baneng tina ka tagadao ko himmen ko para ni haban nang pendriyo bale shushu haka jingim jongi Ngideban imriku inha ka jingim jongi nakabenda benyo yakane ka pansniat jingim ka beneng ka bamut ka jingpinyo ya ka pansniat jingim nagabenda jongi kumjuru ko himmen ko para ladangi persyang bans nabuto ya ka jingmod jong ka beneng nilaban yoi kumba santilli ki pangkabayade bat ka beneng nilaban yoi utrai ubale ula penkare ya ka beneng shua ka jingtao ka parte ka bening kong ubale upa ula penkare ya ka beneng shua bayan tao ya ka parte nagadagadaw ha ka gospel jango Matthews ka ba arposan laiposaw Jesu ang kumne nang daw sim unong hap haki briyu ki ba hakamon jango Piki bala kerko upajanga alle to shim ya kahima bala kre lupa yapi nadu bala seng ya kaparte kabamod ubale ula angnuudula trang badbaro ki kun kin rumno ha kahima ka jamu ko himmen ko para banitip ya ki badon ha kadiang Jesu lang ang bad kane kalangka kedujak ba hando keding bangjulip bad nanda terte habangi pe haba yaga jinglong ba ar jong beneng kalang haga shiti shak Hebrew ngilaban yoi yakane ka jingmut jongga kaba utrayo bale ulam mang ubale utrayo ula tumu badu ubale utrayo ula te ya ka beneng bade ubale ula te ya ka beneng nagabenda jongi Hebrew kadwe shipo ka hikai kumne namar ula kamelendi ya kanomba ka baskem kanomba bala saindur bad bala te da ubale nomba bala saindur bad bala te da ubale kalong ka beneng kunjuru ko himmen ko para haka shiti ba arjungo paulas korind kaba sani veng sanang pule yaga jinglong jonga beneng kalong kamla banjat ngitip bayanda pinbrano yakane ka ing dara banisham kamedjangi haka parte uble wayangi yaka ing shang habeneng ka ing bataw hi mau kabane junong kabeneng kane junong kajingim jongi hakane ka parte kalong kaba shipor ngisa haki ying dara shipor henre ngitrang dik ban poi sha beneng ka ying ban shongne junong
Nagatagadaw Jisula Omaro Haka Kospa Jongo Yanis Ngan Leisha Upa Pangan Penkre Jaka Nagabenda Jampi Bad Kane Kalonga Jinkular Kajongu Jesu Christ Kabeneng Kalonga Jinkula Jongo Christ Kabeneng Kalonga Jingang No Jongo Blay Upa Nagabenda Jongi Ivay Pay Habangi Paid Haka Gospel Jongo Yamanis Kabasan Arpopra Nipule kumne kabeneng kalongka bainong nagabenda chungi watlingo yakane kapor kalapoy haba ki baya paro haki jingda kinsa yusno yaka sur chungu arpo kindai but kinsa mina ki jingda chungi kito ki bala lebha kinsa mipat but kinsa yim henre kito ki balesniyo kinsa mipat but kinsha pentren Ya ke bala lebha ke jingim jangi ya ke bayaine ha ke jingid badu trayu bale kinsayo ya ka jingim ka batemai kane kalonga jingai kusnam jango bale ke jimmi pa jangi na ka bayam kalonga jingai kusnam jango bale ya ka beneng tingidi ballong ke ba trang naga benda kane ka beneng Baat ka jinglong basan jang ka beneng kalong Matthews katlai saupolai kai kumne ki paidu balay pat kinsa parnai kumgasni haka hima upa jangi ba ubadon gishkor ban snap un shashkor yan sa parnai ka beneng kalong ka jim parnai hakamat ubalay upa Habangi poi habaneng hakamado bele yaki kamajangi kan stanban pernai namar ka jingid ka jango bele namar ka jingai ka jango bele ko himmen ko para utrai ukot uweringi we pai we ballong ke bala kare na gabenda ka beneng hak kadbangi dang im hakene ka parte ngimlaban mainstream Nakatagadaw kabalang Catholic kahikayani Shapanga jinkar dor jonga jingimbat ki sacrament kamdame yaka sacrament jimpenyasuk yaka sacrament jimpala papavulindo yaka sacrament communion yaka sacrament Eucharist pakuin kalong shisha katolong jonga jingaye nagabenda jongi Bandu penkare nagabenda kabane nagadagadaw haka gospel jongo yanis kaba Hinriu san pove terte ujisuang lada pi bam yeka dojonga badiya ka snam jonga pinon ga jingimbam jukut kane kalong ka jingimbam jukut kabeneng kalong ka jingimbam jukut ladang elong ke beryo bakendai lender tai yaka jingimbam jukut haka bakendai yaka sacrament jonga balang Kuno ken ko himmen ko para nilaban penkaya lade nagabenda nagabenda jongi ki kon Catholic kasuk even penkare namar ka jingdon jonga sacrament namar ka jingdon jonga sacrament jimpeniasuk bad ka sacrament Eucharist bakoi bad gumjuru yaki we pat ki sacrament kaba pelong yangi ki bakam janai Tongillang kiba koloi ban pendon kam yakane ka kabuk siya kaba utray utarwahangi lemba kabala bani dondro yake jingit kali bani tu lem penyetu ya ujisu yake himen ki para kibam pat kin mau kibam pat tip shapang ka jingkula jongo bale shapang kane ka jingtarwa jongo bale yakabane ngide ballong ke balakre nagabenda ka jimpening Kajimpenim kawanshangi lemba ukris. Don buon ki himen ki para jongi kibamba tip shapangu Jesu Christ. Kibamba tip shapanga jingsha shitam jongu Jesu Christ. Kibamba tip shapanga jinkar do jonga snamba kar do jongu Christ. Kibamba tip shapanga jinkar do jonga jimmi pa jongu Christ. Kibamba tip shapanga jingim badu Christ. Bani don kam banlong ki missionary ban penyetu ya ujisu shaki himen ki para ki bampa tip shapangu Jesu Christ namar onde manga ban mapi marwe ngide ben poisha bene ya baro ki himen ki para ki bampa don jing tip shapangu Jesu Christ de lemba jongi lemba ke
jingim baba jongi lemba ke nuksa ka bangyai yakiwe nilaban penim yakiweru nilaban yalam yakiweru syaka beneng kalong ke reality kebeneng kalong ke jing shisha kebeneng kalong shisha ka jaka shongne badu trai nagata kadao ngidon buhon gi mater hakabalang namar kis ngabutu ka beneng kalong ka jaka bakemen badakda ka jingsuk bakila ban syong hakamon jongu Jesus Christ kila kerki ben poi syakamon jongu Christ ko himen ko para tongin nam pendon kam ya baro ki tolong jong ka jingai kabangala hikai hakini ki por kam dame tolong bakoloi ban pentre kam ben yo kijit ya ka jingai lemba ka jimpen jembat terwada kabalang daka bakongo pasyanya ya ka jingisene ba ka jimbishar hok jengotrai daka bat ting ya ka ducho daka bat ting ya ki baman ngidi ben turno sya ka beneng kam kenamba ngindup long shikin hun hakamatu trai rengkat baki angel rengkat baki rikuit rengkat baki trinity bakuit rengkat baki maria teisoti ayu trai unang yarap yangi iway pa iway batrang ya kabaning batray shitom na gabenta kabaning bakintay ya kapop bakang lahat yangi ben poy siya baning kotray jisu kargo kardo yangi iway pa iway penshay shushu ya ka jingmo jimbar kachari penslay yang ida ka jingir ka shirhem ban im naga benda ka bane ban tray naga benda ka bane ban boy sya bane ublay badon bol baron karko yapi uppa badukon badu men siyam bakoy amen.